i jonga ngam bi sham ko kin ke jing e thala ka jing im jonga pilarong ka man sem bat ka dono jonga pilong kom kil pengat pilong kom ki berkat habanga ia pinga kendet shisha Day jonga day tang ya pi ko baing la da pi wan shisha ka jing em jonga ngam kwa bakine jing ikan kudu hang ne jing ina la ba ko do ta kwa ba